Keblay pi barok ki perlok ki baju snoternat ban pej ya kaneka jing ya keren ke jongi lembaga kaneka kot lenong sab school ke jongi haganeka kuata ni sngo komen bana ka wei kata yau sha ka wei pat ni yo ya ki jing hikai ki jing ya puli ki bas snoternat bat ki ba mentoy na ka betaga jing em ba ke jaman sim ke jongi haganeka kuata barok si kuata ngila ya puli syapang ke jing san ke jongi haga jing ya dai ke jongi bat ublay bat menta ila poi shikelenong ka shipau jong gani ka jing puli ka jongi hagani ka kwata ka ba ya ka bla ai kerteng ka jing kla ka bamut bat ka jing map tingi sung komen bang idan hang ni pastor LL Walang iban yarap yangi hagaban pensyai ya ka ni ka sab school kelas ka jongi ka bangi puli lembaga ni ka lenong tingi pediang subhai i bat kumjur ya pi barok ki parlok ki ba pej ya gani ka jing ya keren lembaga ketian ke jong blai ha gani ka por ti haswa bangin ya jam shakmat haswa bangin ya puli ya gad khat kan mau ke jongi kerpat di pastor ba in ya lamingi ha ga jing duai tan ne duai ko pa jing ba nang ya ngo e me ha gani ka por na panta jing kerku ke jong me ke jing bu jongi ya ka bangila bandan ha gani ka por ya ka ban ya puli kan diat na ketian ke jong me ke bayar day buat ke sahab school. So kemen na travel pa bangla bandan ro ya church pastor si tang liang ibala abane don kat lembat ngi hari por idwa kerkhui i kat bayar lam bagi ke sahab school hagni ga por kerkhu ya baro ki bayar sngau buat ki bapet ya gni ga channel buat gni sahab school hagni ga por kerkhu lang ya baro kat bangi ngi ngap ngi ashkor ngi yo jing kerkhu lambak tin ke jawmi hagteng jong chi sungi pan amen amen ku blai shibun pastor nam ta ka jing duai ngin ya pai sugar cut spelendat ka jongi ya ka bala shim na ga city ka beningkong ka jong yones ka lanong ka beningkong ka cut ka kandai ningkong yones I wei kandai ka ongkum ne ladangi pla ya ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban penkhut yangi na ka bom hok baro nganget bakani kadai ka khubor ka basngo tenat dai kadai ka jingkular ka basngo tenat dai pasal hang ni ka ong ba ladangi pla ya ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban le kumno ban map no I ki pop jongi om tang ban map wat ban penkhut yangi na ki bom hok ki jongi baro ti kan ni ka dekat ka ya thu yangi ya ka jingdon kam ban pla dai pasal ti kaya ke jing don kam ban pla ti ngi sung thu ba ladangi kwa ya ke jing pen khoi ki pop ke jongi ni don kam ban pla ki ta ki pop ke jongi ti pastor ha ga bidai bat kan ni ke jing pla ki pop ke jongi let's say pila ban batai ngi khandiat kumnung in pla ki pop jongi shanung in leit ban pla ki pop ke jongi ta khandiat dia kan ni banta ke jing kla ko mot bat ke jing ma kumala bo jing klim tan ka dei chapang kumnung in pla ki pop ke jongi ngim dei ban bo re ki pop ki jongi ma i dei ban pha show blay ban dia thu show ka bai dei ka pop ka bari ka ba ki pre kim la ban tip la se ma ngin pha show blay ban ngin pan map no blay ha ki jing duai ki jongi ki jing ya kran ki jongi pa blay teng teng ka don ka por pa de bangila ban la dangila pop yo para brio ngi dei ban pla para brio ngi dei ban pan map no para brio kumba ma ong don ka bai ka banta ka ba ong ba yasuk no bat brio shwa ban yasuk bat ublay ti ngi don kam ban long kumta rei ka ka bari ka badi jong asimet ka bangam la ban thu hano ka dei tang banga bat ublay in pla ublay kata ken anda bangi pla rangkat ba ban sim ka ba nong kum no ka ba kala ba mut shisha kata kan wara ka jing ma bei no res ka jing mi jong ko blai shibun pastor ka tien ka jong blai ka ong ro ha ki proverb ka nong ka ba ar pho pra ka proverb ka ba ar pho pra khat khalai ka tien jong blai ka ong kum ne utau batap ya la ki jing palat un om man bha henrei jar ba pla but e no ya ki un yo ka jing isne om tang ba un pla henrei ong ka tien jong blai ne ru un bat ban e no ya ki uta un yo ya ka jing isne ndai uta ubatap ya ki jing palat mut ubaburi ndai kampiang ta ubaburi ya ki pop na ublay lani na utau brio ba ule pop pasya unom man bha ti kata ka ba ka tin ki jong blay ka hikayangi te ngin ya poi sya ka
syagamat ke peningkong jong gani kajing ya puli ke jong ha gani katayau kata gadai syapang kajing kerke jong kajing ting try ka ka ba mo let's say pasal haba ngi kerke palat ha kajing jong let's say ngi bun kam palat dan pring jongi ngi sngo hon ngi sngo tengan no ha kata kajing bun kam ke jongi ngim ken mau syu ban yet yelade ndai bangi kerke palat let's say pila ban yasa mingi kendiat hadu kat no ka jing kata jong gani ka jing kerki ka perenggang the rush of life ma jong ka jing ka jing hadu kat no ka kata let's say ya ka jing day ka jongi baru Jesus Christ ya ka jing sa jing san ka jongi baru blai ta an fishim nuk sa khdiat na ga martha ma bala bu jing ma Lukas ma Lukas kalnong ba shipau khat ba sa phau ka ongkum ni Henry ka martha la kuslai shipang bun kikam jongka ti kalawan hau ber kalaong ko try mem khmi ba kapara jonga kala ino yanga ban sutre jing trai marwe to ong yaka namar kata bagan yarap lem yanga hang ni su tho ba kan ni jing em jongi kombalong ha gini gisngi kat banau mi gisngi gi breu kinang bun kam gi klat no yo play ka jing bun kam jongi mdei tang ha man la gisngi to man la gisngi la bun kam ma Rei ha kapor ka bangi dei ban syakri ya oblai ngi dei ban nom bun kam kan ni ji tho khanang ni kan diat ke tho ngi chapang ka wei ka rieu ka wei ka long ying ma kham tam ka jing bun kam ha singi sabatan ka be kran kala bun kam kala sajan kala le ki kam ki jong ka pen biang ka bam ka di pen biang chin don kam jong setengah jong ki khon ki ti ba khat do anda pa kala pet bha ya ka jing tre jong ka singi sabatan kay iba kalabun kampalat. Kalabun kampalat ka klet no eto ka jing day ka bajan bat ublay namar jing bun kam. Wat man ka ngiro gibru gi klet no ban duwai. Ban yakran bat ublay kendiat. Namar ublay bala bun kampalat. Ki thia la bun kam menta le ka prothei mo ba ai nuksa no ka phone ma ha ka phone ka jongi ngi lai bun kam teng teng don por ban yakran ya khana wat haying hasam. Tien rei mdei tang ka taru ka dei jing bun kam jongi hi bat ki kam ki jam jongi ka prothei ka bun kam ki bri ka le be ka spa ka phau le be jing don kam jong ka do ki klet no jing don kam ba jam sim ta la ong ba ka jing kerki jong ka jing em ngi kerki ki ba dei jong ka prothei ki klet no ban kerki ha jing ya dei jong yi ba blai ni bu teng ha jing ya dei jong yi ba blai te ka tien ka jong blai ka hikai rang ba ka mar tha ka miri ma ka miri ka kerki ban lech ka jing pen em ban ni ka ba kerki ban lech ki kam ki jong ka tien na ta ka daw ngi kum ki ba ngi dei ban pha sa ta ngi dei ban kerki ka jing pen em ban ni ka ba kerki ki jong ka parthai Kublai si bun pasal dia kata kajing sam jong pi hoi teng bun sien kani kajing kerke kani kajing bun kam ke jongi ngi klat no wat ban let's say ban plai ki pop ke jongi ni snung hon no hangta kumba pi anuksa ka to ka brio ndai dah ha ka do kong ngale kani ka kam ka bang hap ban le wala ka dei makan hakas ni sebatan ndai kata ka penhon ya ka daladi ndai ha kajing sisa ka don kam ban smutu bagala don kam ya kajing kela ka pamot dai ya kajing penthama ya kajing em ka jongka let's say khtiat hang ni kan ni ka kan thei ma kan ni ka long yeng ka kum ka kme ka batri system ha ba khadu ka ai daw ki la di ong teng ha ban pendap hi ki ni ki kam ki jonga ha jaka ban kerki ban syakri ya oblai dai ka ai daw kala pen hun no de kita ki jing bon kam jongka balai ba kita jing bun kam jong ka ru kilong ki ba shisha ki ba don kam tien rei ki klet no ka ba kham don kam su ha jing dei ba ruble ka ba kham don kam su ka dei kum ba dei ha ga dei bat ka ne ka lenong ka jong ha ga ne te yo ka dei ha ga jing sha ka ne ka dei ban don ya ka por ma ban yet ya la di ta ban ong trying asusi ma bangala klet ya ka ka bang ngadai ban le nang ta ka jing em ka jam sim jong ka nuksa ka mari bat ka mar tharu ka ba phi la nuksa te khendiat pastor ng skwa bangine phai sha ka ni ka jing kala ka pamot ka jing kala ka pamot ka tharai ka jing mot haba ong kala ka pamot ka jing mot haba ong kala ka pamot lani kumno ngin kala ka pamot se pun ki brimo ki bam tip haba ong kala ka pamot da segi dan kam ban yo ya ka jing percaya khendiat ha ka dai ba ka ni ka jingkela ka pamot to ka jingkela ka pamot ka dei jing so si jongi ya ki pop ki jongi ki bangi ngile ladang syong ton kala pamot ta mangim so si ka ai ka bangi ngile
Mas kawai bentar ngi babe ong no babe ngi babe bale ngi le balai ngelak kum tu ha ha ta jing babe jong ngi pha show play da kam sim ka bas ngaurit ka bas ngausi bane thu show play bang ngi la le bakla ngelak bakla kata kre ga benta jong ka jing kala ka bamut ka basisha don kibri gi ba ong benta ong asosi kata man le taman apa ka wis ngi le biang gi chu gila biang ha le biang kata long kata kam de gi jing kala ka bamut ka basisha jing kala bamut ka basisha ka mut ya ka ai ka bang le man tai ka ai ka bang ngala sosi bangam desho ban le ka ngim desho ban le ka kata de jingkla bo mut shana ka donut ka jongi kan ko blai shibun pastor kan papiong ka jingkla ka bamut ka basisha ma ka na ka translate na ka Greek ka bang ka jing sngosi ya ka pap ka banging le dai na ka Hebrew bat ka bamut ban pai no na ka ta ka jing imbarim ka jongi dai ban pai no na ka ta ka jing im ka barim ka jongi kwa bangin puli Joel R khat R Joel R nong de khat ka ba khat R du khat lai ka ong kum ni kum taru wat mentahi ong trai to pai hanga dala ka do nut baro bat da ka jing sha jing it bat da ka bayam bat da ka ba sngosi bat to kat yala ka do nut ti ya ki jan kop bat to pai shau trai u blai jong pi na ba ulong u ba ai bat u ba isnailem u ba suki ban bitar bat u ba kenrei ha ka jing isnai bat uba kela ka bamut na ka jing ben snil kata ka dai ka jing kela ka bamut ka basisha dai ka bangin le kumno bangin kat yala ka donut ong ka ten ka jong blai ban pai so blai na du ka donut ka jingi baro kata ka dai ka jing kela ka bamut ka basisha bat ru da ka basha jing it bat da ka ba no bat da ka ba yam sngosi ndai ba sngosi batiang yo syakam Ani don mo ba tang batiang yo syakem yo syale ke syakren lagi beriu yo syale ran kata ka jing ka long renyeng te ngimnuat ban plai kita ki pop jongi dei kata kam dei ka jing kela ka bamut ka basisha dei ka jing kela ka bamut ka basisha ka mut bangi ngin pai so blai da ka jing sngosi ya ki pop ki jongi ki bangi la le da khndiat ya kani ka benta hadin bangila kela ka bamut ide bandap da jing kemen pada hai don kibri padan la kela bamut ro kidang yai sosi ya ka ai ka baki kilale ho ngide ban sosi tamba hadin bangila kela bamut ngila pha so blai da fin pule mo ha isaya ru huai chpo ke thu ingi ong kom no kan shat kemen e hau trai ka ban siam jonga kan sngo kemen hau blai jonga namar ula pen kup yanga da ka jan kup ka jing pen em ula pen phong yanga da ka jan ka hok kumba unong lek kurim usin yala di daga jing sin sentiu pat kumba unong lek kurim upen internet yala di dala kijing deng hang ni su tho ba hadin bala akla ba mot i ni shem me ta ka ya ka hok ka jong Jesus Christ mot dei ba shem mangi mot u jisu ai upen kup yang ni daga hok ka jong u ka jan kup ga beli ti don kibreu pada yang blame la chu ban ba pe nga na marba ngala le ka pop dan yang asosi pala don kibriru haba pois kani kabanta dei bun kibriru ki bale amno ki ba penyap no yaladi namar kimla syo ban map yaladi kimla syo ban map yaladi ka pop ka ba ki kile andrai ublei ukhot dengi sya jingkla ka mut ka basisha compare ka pop ka bangi ngile rei tang la dengi pha syo ublei map yangi a yangi ka ta jing ko ka thpai fin puleru sekhrayar ma fin pule tu isayar unru sound riu ka itu ingi spang ka hok ka jong ublei kumno ublei pun kop yangi dak hok ka jong hadian bangila akla ka bamot te la dangim kala pada te kata ka hok ka jong kris ka namdan lagi ka blai shibuan pastor te ha ka bedai bat kane ka jing kala ka bamot nga snuthu ba kam dei hi da ka jing kwa ka jongi bangin kwa ban kala ka bamot dai dengan nget ba ka dei ka kam ka ba umen sim ba khoi ule ha ka jing im jongi te pastor tha ka ka benta ka ba kongsan ka jong men sim ba khoi haga bahaba u penki nginget baga cingkala ka bamut haba u briu u kala bamut ka dei ka jing jubab ka jong u manani ka respon ka jong u ya ka jing kentu ka jing penki ka jong men sem ba khoi tika ka benta ka ba kong santam ka jong men sem ba khoi hai ka be dei ban ya lam yangi sha ka cingkala ka bamut ta khndiat hang ni ka jing kala ka bamut ma hadin jingkla bamut jo do shuwa bo brun kala bamut ka don kata ka jing kran ka jong mun sim ku jong play puli khndiat tu ma ngin puli ya anes khan riu prak ong ti on dala wan ma u on pun kendu ya ka perthai chapang ka pop bat chapang ka hok
bat syapang kajing bisardi pandalawan mano mau umun sim bakuat. dalawan to mun sim bakhut un yalam yangi segajing penkendo yangi bangin sosi gi pop gejongi yen phain gi pop gejongi bat un hikai yangi bangin kelah ka bamot don teng teng gi pri ong ala akwa akla bamot tang ba mla le si le ni ne am pon ba gi pri tin rei ondah ba umur sim sisa jong blai la rong hapo do no jungi ngap sa askor don ki priyo pada ki bom sa askor yo mun sim haba khadu utaw mun sim ino yaki kran shu yaki ma kran shu yaki ti dei na ta daw ba kat ba mun sim jong blai dong kran ka ba mot ngi don ha ta liang ka jong blai la daw mun sim jong blai la ino yangi kran shu ngi le ka basni ro ngi se ba le ka ba pa te ha ta ka por ba mun sim jong blai la ino ti hang ning so tho ba ka jing kan tu ka jong mun sim ka jong blai ngi de ban sa skor ngi de ban ngap ya jing kan tu ka jong mun sim ka jing pen kendu ka jing pen ya syam ka jong mun sim jong blai na ta jing bangin pha jong blai kla ba mot wat ma da ong no wat ki pastor no hilam balang ki rukmat jong ka balang teng teng sngau ba ka ba ma ba kran la ni ka ba le su dei ren ngi pech ba ni pule ba ya ka ba ngi le teng teng don ki banta ki ba bakla ki ba ngi de ban phai no so play kata de ki jing kran ka jong jong sim jong play sngau ba kran ne ba de ha ba khadu kwan ki jing so si ha pa do jingi mano pan sngau kata do mun sim jong play tiana ta ka daw hang ni pin pule ru tu ka ba khat wei ma Lukas khat wei khat lai ong damar kata la da phi ki ba long bom man phi tip ya ka ban ai ya ki jing ai ba phai ki khon jong phi ka ba kat no tam ko pa jong phi u ba hab neng ai yo mun sim ba khot ha kita ki ba pan no la dangi pan sha yo mun sim jong ble do no jangi bangin kala ka ba mot mun sim jong ble ndai kran chua bangin le ek no bas ni mun sim jong ble la kran lu pa ngi ya ka tu ngim dei ban le ka tu ngim dei ban le tang ba teng dei teng teng man ka por ngi ya le persha yo mun sim jong ble da ka bang yong tem le le tang kan ni sien la ne le le ngeu ba ka ba dei re ha jing sha ka jing le jangi kalong ka ba kala ta ku blai sibun pasal ka basu tanat ba umen sem ba khuat ha ba wan ban pen kendu yangi ye ki pop ki jongi ki bangi le kham tam ki to ki pop ki bare ki jongi mo ki bare ki jongi la se ki bangi bure ki na ki brio i perkhat ba kinam tip dai u blai yo i dai ling ba umen sem ba khuat u blai u pen kendu ye ki to ki pop ki jongi bangin wan sha u sekejap jong ka ding phna ka jong Jesus Christ ban phlai ta ki pop ki jongi bat ban kala ka ba mot hang ni ku nong thoi ka ni ko nong ka ong ba nginam la ban san ha ka jing dei ka jongi bat blai lada ngi tingkai ani ngi buri mo ya ka pop ha ka jing em ka jongi kata ka dei ka jing shisha lada ngi kwa ban san ha ka jing dei ka jongi bat Jesus Christ ka jing dei ka jongi bat blai ngi don kam ban sha skor ka jing ban ki ka jong ban sim ba khoi bat ban phlai ya ki pop ki jongi ngim la ban wan show Jesus Christ daladehi lemda umen sim ba khoi uyo ekalat bantrai happy barhanga yo ni sendriu sapu sapi pulih hang to jisu ang omdan bala ban wan show pa dai andai light haba ndala wan umen sim ba khoi unialam ya pi bat yang sya kata gajing kela ka bamot ka basisha bangin phlai ki pop ki jongi ti pas diat sang ni ma diat u ni nong thop ong kum ni kum juru ka long ka basisha yangi bat yo blai mun sim ba khoj bon sin upasiaw ha jing mot ju prakhat jongi ban prakhat shapang ki pop ki bangi le ki do not jongi ki khi na mar ki ni ki jing kan tu ki jong mun sim dai kala ban long ka basuk pa de ban pendu no ya ta ka sur ka ba jam bat ka barit ka jong mun sim ba khoj kat bang dang pensan balai ngile ya ka ka bangim dai ban le teng teng ipon kesan ni ka bangim dai ban le ha ta por ngi pendu no ta ka jing kren ana jing pasiaw ka jong mun sim ba khoj jongi te hang ni ru sa ka wei kan ni ban ta ko ong kum ni ngi jus ngau si namar baki kam basnio jongi ko ra ya ki jing mi ki bom so tanat ya ladi henrei kam de ki jing kla ka ba mot ka ba shisha sngap an pulis ka ni ka wei ong ka jing so si ka ba shisha na ka ban ta ki pop ka long ka jing mi na ka jing trai mun sim ba khoj amen ka jing so si ka ba shisha do no jongi ka de ki jing trai jong sim khoj nga kan mau yo David de ha por ba u ya sai na ban tau khun jong u khun na ka Bathsheba le kam no u ya sai ba mom di mar bau so tho bau la le pop la so si ti kata de jing so si ka bon ra mano mun sim jong play bakran
ti ngi de ban so tho ba mde da ngi hi de jing la jong ngi de jing ai bor ke jong oblei ba jong sim jong oblei u pasiao do no jing i begin phai no nai te pop ke jong ngi Kuble Shibun Pastor ya kata kajing sam kajong pi ke Sultanat ngai pe pila yo sngo ya kata teng kwa bangin ya pai ke wei ke benta kata ke long kajing kela ke bamut ke basisha kemudian pastor meni kawan ra ya kajing kemen ya kisok jong kata kajing kela ke bamut ke basisha ngakwa bangin ya pet kendiat kita kisok jong kajing kela ke bamut ke basisha haba ubriun dah haba la kela bamut nado ke donut ke jongo ke banjia ha ke jing em ke jongo akwa bangin puli ke ni ke kam ke apostle ke nong ke balai ke khat ke bakat khat khandai ngan puli tang ke bakat khandai ke ong ni ki kam lai khat khandai ke ong namar kata tukla ke bamut tuan pai khmat ru banyo pendam no iki pop jong pi kata kolong ke Sultanat dai banyo pendam no iki pop ke jong pi bakumta kinyo wan ki ayom shong pengat na khmat utrai Bakin yawan ki ayam syang pengat nak kemat turai. Mene pi pulin tu Isaya ni kan wan kajing kemen. Kajing im kejongi. Atrai haba ubriu la kelai bamut nadu kedok nut kejongi. Kadai bandan sisa kata kajing kela. Amtang bang ba ha kerkom im jong u hendrai wat ha kajing syam kejong u. Dai kajing kemen. La se menshwa ubriu udap de kajing snosi kajing kuslai namar ki pap ke ba ulale. Dai haba usngu tho ba ula yo mat ya kajing map kejong play. Ke kebanuan ke ayam syong pengat kapor ke kemen ta kendiat sepang ni hadin ke jingkla bomut basisha jong brio ma jing yade jong ubar ublai lang ba musim bakhut henry ki wei pat ki bri ba pe yangi gendang yo ihi ki pop jangi kedang yo ihi ma kedang i tambang ngim de bang sosi kin yo i ki wei kim yo i ke donut ka badan hapo jangi bat ho hadin pangila kla bomut ki bri ru don ki ba ong te tai te la da kelas sisa la da kelas sisa dan pada ki pri ki ong utai sekolah tang na rong ru don hi tang na sabar ka ba sepo pada uklam kelah tin re ha kan ni jing ya kran lang ba mo ki kam ki apostol ka tu khat prau ka khandai ki thu ingi nda ha bangila kla ba mut ka jing kla ba mut ka ba sisa kawan kata jing syong pengat jungi baru blai kemut ka jing ya jan susu jungi baru blai ka jing kemen ka bom la suban batai Ubriu ubom jukla bamut tip ban kemen ha kajing yadai bakan jam musim. Tang ubriu bakla bamut ubom musim jong play Ukraine ta su tho kan ya kajing kemen bakan jam musim jong ha kajing yadai jong ubar ublai. Tilada lada ubriu badan baru ublai so si sa kemang ong bene so si sa iki pop jong ta ubriu 4 don yo musim jong ublai. Ubakran ha pok jong ti to la sing ni pe yang ni mo diat kan ni gaya thu ingi ong habaya de ni tukla ka bamut namar ke hima ke benang kalajan kamu habawan ikan ni jingla bamut ke basya ke mut ke jingya de jongi baru blai kadang jan kadang krau bat sakawai ke benta ong hab ong kala bamut namar ke hima ke benang kalajan ke bamut ba ke jingya de ke jongi bat ke jingwan ke jong Jesus Christ ke de panlong kejuk mut bangila pen krek ngimtip la no ngin yap la nemo namar ubriu kat bau jisum 41 do ha ban yap hi ti namar ngimtip ka wai ka sngi hadin ka wai sngi kum no ngin long dai ka dai kamram jungi ban pen krek la di namar ba ka tin ka jong play mo pin pej ha u Yohanes ma au Lukas dai Yohanes Markus kum no ba u Yohanes ma baru jisu ki kran ki ju ikentin ma tukla ka ba mot naba ki hima ke jong play kala jan ka kentu yai kentu yangi ki riu ki jong play ma nadu ki tu hipor chua bo jisun wan yo ane song pun bab tu uladap ya tho lupa ba ngide men kala bo mot namar ki hima ki bdang kala jan la wan jisu ru la de ko por jong jisu bon ya la pro ukran ki ju ikentin to kala ka bo mot namar ki hima ki bdang kala jan yo i ba ki jing kala bo mot ka ba sisa jongi kampat dan ha gitu gipor te yang ngiro menta ke cingkla bamut basisha la si kampat don tegdau yai kan tu yang ngiro kum bakan tu ha gitu gipor bangin don ya ke cingkla ke bamut ke basisha adon don jangi teng mo don ki benta ki bangi ong te la thaj ban duai ka bamut la dang ngila thaj ban duai ngila thaj ro ban kala bamut namar leng ba ke cing duai ngi kala bamut dei ba ong kala bamut shukla la lam to em dei ke dei cing sngau na do ko sem kajing sngau lang ba kajing persat umur sim jong blai jing kran jong bar kata kajing sngau sapa ka ba pasiau umur sim ya lamingi ban kala ba mot ka ba shisha
Kebelasibun pasal ni berkata kadai ke kubur ke bau Jisu ya lap ning kong nei ke kubur ke jong Jisu Kristus ke long ke jingkhat ike brio sya ke jingkela ka pamot. Bat kum juru Yohanes nang penbaptis ke jingkhat ike brio sya ke jingkela ka pamot ke basisya. Bat mentaru ke juk ke kubur ke beta jongi kadai ke bengidon ha ke tin ke jong blai ke jingkhat ya pi bat yang sya ke jingkela ka pamot ke basisya. Nang tau Petrus ru hakikam ki apostol ke lenong ke baar ke dekat Kerenang kabar ngini pulih ni kedekat kebalai pupra kong tiu Petrus la tu aki to pin kela ka pamut bat an penbaptis ya pi wei po wei ha ka kerteng ke jong Kris ya ka ban yo map ikipap kata ka de ke beding kong ban yo map ikipap ke jong pi bat ru pin yo diang ya ka jing ai umen sim ba khoi na lor ka jing kemen dai ka bang itep iba ka jing kemen ki ayam jong ka jing syong pengat ka de ka jing ai jong men sim ba khoi tiu Petrus ong la da pi kwa ya kita ya kum kata ka jing em ban yo diang ke jing ai jong men sim ba khoi ba pin long ki pala dap do men sim ba khoi pi don kam ban le kum no don kam ban kela ka pamut ban kela ka pamut ban phai no na ki pop ki jong ni dai ban phai no na ki pop ki jong ni to nga kwa ban puli ke ni ke nong thoi ke ni kot lonong ni ka ong kum ni kong dan ke lasat na ke ni ke kot ke jing trang jong ki arta lasat na ke kot ke jing trang jong ki arta kong dan ke jing kela ka pamut ka ba shisha ka ba klem trei ke jing pen thmai ke jing pen kela ka pamut ka ba shisha ke jing kela ka pamut ka ba shisha ka trei ke jing pen thmai ke jing em ke jong ni na ke jing em ke badap da ke jing snosi ke jing em ke badap da ke jing keman na ke jing em ke badap da ka bam dan ma yo men sim ba khoi ke jing em ke badap da men sim ba khoi kata ga dai ke jing kela ka pamut ka ba shisha dai te ka ni ka ang ka hok ukris kam long ka jan ko ban tap ya ka pap bam sham la phla bat bam sham la eno Nai ka hok jong Jesus Christ ka long ka nong rim jong ka jing em ka ba pen keladur ya ka jing long bat ka ba sensyar ya ki jing le ki jongi kata ka hok ka jong Jesus Christ ka hok jong Jesus Christ ka nam tap yang ni ya kita ki pop ki jongi kalam pen kelai ka jing em ka jongi nai ka ba snut nak ka long ba habang la kela ka ba mut habang ni pai show Jesus Christ ka hok ka jong Jesus Christ ka pen kela ka thau thmai ka jing em ka jongi dai Second cái way cái vấn tàng nghe cái lòng bà đời phiên phai nâng con nhỏ nó xì bày khẩn đại con là đang nghi phai pop cho nghi long ở bày ấy nè bà đồ bà học bạn map nó ya cái pop cho nghi bạn bạn phần khuất cho nghi là cái chừng bom học ba rõ amen thì cái một là đang nghi phai pop cho nghi mà nhưng đây bạn bộ rệ cái bom một đòn cái nô phai nó chụp lấy cái thôi chụp lấy nắng ta sẽ có way chừng phần bao lại cái khẩn đại cái thôi nghi bà ya kita ki bangga iet ngada ayu sneng sempat teng don ki por ki ba ublay sneng sempat ingi ma sneng sempat ingi ha jing dai jing im jongi kala da singi bakla ha jing ya jongi ublay sneng sempat ingi ngim dai basosi ide ban pha sha ublay ide ban tip ba ublay upwa ingi bangin kala ba mot hang tu ka ong kumne yau bangga iet nga sneng sempat do sngew shit ham na markata ba tu kala ka ba mot teng gibril kala ba mot tang ha por ba pang ong no bas neng ngoblay ma abay siya magiging yung nang ni sakmat tangam le asyo re dalalay nang tu gaju kata kam de jing kla ka bomot shisha tamba oblay hi habaw yo I ka no jong brio baw dang don hi ta jing thu ban kla ka bomot jing pasiaw dang sngap jing pasiaw jong mon sim jong oblay mon oblay yai tre yai sneng yai sempat dingi teng ki jing jan charong ba hok lok sibon de kat bang ni pa yo job cái chính chân cha trong bưu học một xã thân dụ cái bao buôn cái vấn ta, giờ cái chính em chẳng nghĩ rồi xã thân dụ cái bao buôn cái vấn ta, to kebelah sibuan pasal ke basung tenat ba kani ke jing kela ka bamot ma ke jing kela ka bamot ka ba bangi puli kani kelonong yo I ba kam dei ka ba wan nangi ka bang pi mene ka dei ke jing pen khi ke jong men sim ba khoi ta kelong ka wei bat ka basung tenat syuk ka dei ke jing ai a kejong Jesus Christ kecingai kadap biang ya way po way bakla ka pamot ta nganget ba kemanga ong mentat kecing kelak pamot ru kadai ka kam ka ba ublai ule dei lada ublai pen khi yangi nginam kwa hi ban kelak ka pamot kecing kejong ublai ka ong ublai kwa watang ka way ru ka men sim ganjat dai ba baro kin pois ya kejing kelak ka pamot dei te ngakwa bangin niya puli ketuka Exodus lai pusau ngan si puli dekat ke basan hadu ke benyau dekat ke basan hadu ke benyau ngan puli lot untuk orang bat utrai lawan hiar haul o bat la yang hajan jong u hangta bat la pen benaya ke kerteng utrai ti utrai ula ya like
hashwa jong ubat ula penbena utrai ublay uba isen bat ba ai uba yai sha slam bat uba kenrei haga jing ba bat ka jing shisha uba bat ya ka jing isen ya ki hajar uba map ya ka jing palat bat ya ka jing rengkang bat ya ka pop bat pen kesan dan lele ya ubaman uba penwan ya ka jing palat jong ki kpa hagi kun bat hagi kun jong ki hadu ka balai bat ka basau bateng nei ka ka bangakwa ba ngin sim na kani kat ka bangi puli kata kalong kajing ai ke jong play kajing ai ka badap biang ke jong play mo ya way uba kela ka pamut mar hang ni ka kran chpang kajing isnai kong uba isnai uba ya sha slam uba kan rei kajing pa ba kajing shisha utau dei play u jongi bat halarangi pai sha u larangi kela ka pamut kajing ai ke jong u kadap biang yangi ta kendiat sepang kani kajing ai mo kajing ai berap biang jong blai ladangi pet nadu adam kajing ai jong blai yo adam ke imro kaladap biang kadap pura yo bu blai simna jengai nau adam ba ke im roi lo pen kajing dap biang kajing ai kajing kajing isnai ke jong blai na tau adam ke im lada de we pen yap no adam ke im kerjao berat how do we adam ke im rei ublai kwa pen lek kumta kwa pen to kajing kajing isnai kajing ai ke bakrau ke jong ublai na tau adam ke im singap an puli ke ni sam cis pak lai prak ong kumni utrai udap kajing isnai bat uba ai uba jensur ban bitar bat uba kan rei kajing isnai amen singap tanat ublai uba jensur sisa ndak hen phin pe ro kajing ne jong kun israel le kum ro kun israel ki amane tu ublai thao mo ye lej waron namaru ngau bom kwa ban penhiar dor le se ke jinglong lengdo jeng ule yu ya menjur lang bat ki katu de ka pop tien rei hang ni so tho ba wat la ki la le kat katu ko pop ro ublei udang le yu udang ai ki udang ka jing ai jong u gadap biang si sai kon israel ro pedi bat hadu ke jing wan jong just krisman pendap ye kata ke jing ai ke baula le nadu genesis nadu adam ke em Anda wanu Yesus open kata kejing dap biang jong kejing ai ke jong Jesus Christ na banta jungi hado menta chua ba ki bri ke jong blai kin po se ta garui ke jing kular ma ke ba blai lopen kre kum ba lami kon Israel ki le katto rei pen ban haba khado ki po se gari ke jing kular ngiru da ta kejing ai ke dap biang ke jong Jesus Christ ma da kata kejing ai da kejing kala ba mut ke jong jing pha jong i chau blai da kejing pasiao mon sim jong blai kan yarap yang ni ba ta kejing ai ke dap biang ke jong blai kan dap kan seleh ngi tang la dangi le yu ngi kla bomot ka jing ai ka dap biang tambah la dangim kla bomot kata jing ai ka long le wa ai kan yong sim kan ni tambah pi de ban le yu kla bomot man pha ti ha rei la dangim pha shop le ngim kla bomot ka mot ta jing ai kam don sim toi e na ta chungi ngim dei ban yai sa ha ju dai ha ka jing ha ke barim ke jongi upol ong ar korin khat ar khandai ong tiu lo ong hanga ka jingai jonga ka dap biang ya me ke jingai ke jong Jesus Christ ka dap biang ya pi bat yang ar kum chu ladangi kloi ban pai sha u compare ka no kraw ki pop ki bangi la le dai blay banging shakri dai blay bakan rei ka jingai tena mar kata tungin mare sha Jesus Christ ngin mare sha Jesus Christ bat ngin ya keliang ya ki pop bat ya ki jingket ki bakhya ki jongi da ka hok ka jong u da ka hok ka jong Jesus Christ bat yang ngi an pen kop daga jan kop ka hok ka jong Jesus Christ kata ga bangi dai ban sung thu ngi kata ga dai jing kala ga bamot ka basha kamot ngi pai no na ga jing em ga pop ka jong ngi pai that's a 6% ma ban pai na ga jing em barem ga jong ngin mare so Jesus Christ rengkat kita ki pop ki jong bat ka basno tana ne ga tho ka no ka ang ba ngin ya keliang kan ya kata ka jing em barem ga jong bat ka hok ka jong Jesus Christ bangin long ki priu ki batamai bat habau ji abangi la Daniel Jesus Christ an pen kop yangi da kata jan kop ka barem dor ta rengkat bagatan pule sikraya ma hai lai sao ong ni u te la ya tho bat u la kran ha kita ki bayang ka khmat jong u to lao no ai ti jan bat kit na u bat ha u la ong ha khmi nga la pen kriya no ya ka pop jong mi na mi bat ngan pen kop ya mi ha ki jan kop
ki ba koridor Amen. hadin ke jing kala ba mot hadin kita ke jing ai ke ba biang ke jong play ke jing kala ba mot kawan ha jing im jong ba kata jing da biang ke jing ai ke jong play kawan but ha ta ke por play ongan lao no ke jan ki ba tiget ke jong i ka ba mot unom yu isu ke ni ti pop na marula map yangi ka snam ke jong Jesus Christ halor ke ding pnak la sai ko yangi tang la dangi kala ka ba mot ndai la dangi kala ba mot ka mot kam la pan sai i ke ti pop jong i ta ka daw la ong hadin bala kala ba mot sikraya ong bon lao no ka bo mun on weng no onom kan mau shu ye ti pop changi padon pun kop yangi da ta ki jan kop ka hok ka jong Jesus Christ mo ki jan kop ba ko dor ka mo ki jing ai ki jong Jesus Christ na ta changi Kublai sibun pastor ketu kat pa pipuli ke dei phang u Joshua mo kat pa u yang khamat jong blai u breu u batengit breu ba jaklia ndai haba u yang khamat jong blai u don ya kata ka jing ngau si nang ta ki pop ke jong u dei na kata ka daw blai ong tu lengbau sekria ong lao no itu ke jan ke barem jong ka hok ke jong i ke dei ka ei ka long tangkum ka jan jot dei ka jan jot ka batengit ka ba jaklia dei don kam ban pen kop ya ka da ka ei da kata ka jan ka barem dor ka jan linan bani mo ka ba khuj ong ka ktian ka jong blai la se lang ni blai la pen kre ya kata ka jan ka barem dor ban pen kop hangi ka ei kata ka jan ka barem dor nang nu ngi yo kata ka jan ka barem dor ka jong nu kata asi pastor pila banya sa ni shua bangin poi kata ka benta mo ngi kan ma ba mo ki rom san arpau ong kat ba kata ka pop kanang roi belin kata ka jinga e ro ka roi ka ba mut ka yai khot yang i ken che jing kla ba mot kam dei bong pinang le pop ngan tap shu ye pi pinang le pop man tap shu ye pi em ka ba mut ka jing phai no jongi sho blai mo hadin bangila pha sho blai hadin bangila poi sho blai mo ka mut ublai la dangi kla ba mut shisha kata ka jing ai ka dap biang ka roi krhai na banta kita ki briu ki ba kla ba mut shisha tala se shwa bangin peteng ha gdei begitu ka jan kop ka barem dor ngskwa ban puli ar ko rin san khat nyau ar ko rin san khat nyau in connection bat kata ka ba pi puli gong kum ta la da u e ru u don how chris ulong u jing thau batmai but ki e ru ki barim ki la du no ha kami ki baro ki la jalong ki batmai uta de u briu u bala badan yu Jesus Christ u briu bala kala ka ba mot shisha na du ka donut ke jongo ting skwa bangin ya poi shagan ka mat ka bakat du bangin keren kata ka dei ka jankop ka barem dor ka ba blai la pen kre na ka banta jong wei po wei unong pop ubala kala ka ba mut uba la pen em de ka jingai ai ka jong blai dai ngin shim me ni ka mat ka let's say kum ka parsi habang ngiriam ba ki priu ki ong te ma kadai ke jan shisha ka ba i koridor da ngiriam don akor bong i phong isut kum ni ma la phong ba ki priu ke la respect ngi ma ke la buram ngi na mar ba ngiriam ba andrai kata ka ngiriam ba jongi kam ya dei eru em bar kata ka jan kup ka ba koridor ka ba chisun ai baru spa phong ke jan ki ba silak ki ba ma ki ba san pho jar ba sau pho jar phong ki ba rem dor andrai kita kim long hal ta jan kop ka baram dor tam ka bau chisun ai nam ta ki breu ki chong ma tinga kwa ban puli la si pila ban puli khndiat nang tu na jibut pau ka dai pra tabang tila ai haka bakan da yokop ya ka jan linan bani bakhut bat bateng shan namar kata ka jan linan bani ka longken ka jingle hok jong ki riu khoi sutna ne nam ka dei ka jingle hok ka bomut ka jingrap jong ublai yangi bangin pha sho ublai bangin long ki bale hok ba hok bat haba khado ublai a yangi ka ta jandinan bani ka bolong ka hok ka jong Jesus Christ hok jong Jesus Christ ngia puli ru khndiat haba ya puli ya bedei bat kani ka dei mut ka buram ka jong ublai pendap pun kup halor ki bri ka jong ublai kata de ka hok ka jong Jesus Christ bau ai na bata jongi hadin bangi kla ba mut ti ngan puli biang moi kani ka ong ti la ai haka bakan da yokup ya ka jandinan bani ba khut teng shan namar kata ka jan linan bani ka long ken ki jing le hok chong kiru khoi sutna dai na ya wei po wei brio ba kla ba mot ba pha sho blai ba em ga lanti ka ba bha ka ba hok ma de la pdiang yo Jesus Christ but how to brio la ong ba la pen kup ya ta ka jan linan ka bani ha ka balang ka chong blai ma ka mot mdei tang yo brio mar wen re ka balang ka chong blai baro ka bai kita ki ba ye yo blai ti la da ngim ye yo blai ngim ko ngo yo blai ngim le ka mon ka chong blai ka ni ka jan ka hok nginom la van yo ga kan ma ru yo tu brio ma
ubala khot se tu jing khawai chung kurem udah kumno wong ngan phong re ni ke jan ba ayu ni nomor ke jan chung kurem ngan phong re ke jan jonga ibaram dor hi dala apa hang tu ji ayu yo wat udah perlok pecat jong ublai perlok pecat jong tu mau nong lek kurem wong meklem phong jan chung kurem mla man chong ha ni ti kum juro yang ngi la da ngi ngau bangi long ki kristan ngi so ya jan bat ublai re la da ngim don jikla ba mot ngim don shisha te ke jing iet bangin le ka ba ba ya ka hok mo de jing pun kop ke jong ublai yang ngi la da ngim don ni kata hakmat jong Jesus Christ ong ha ba khadu ong khidai no nga phi nong tri kam ban ngam i thoi phi ti kata no ra ke jing du jing kerman ngi re on da ba la pun kop yang ngi da ta ka hok ke jong Jesus Christ nga kat mau ha jing tu pau ka nong ka ba ar phau ka khot ba khandai ba chi phau hang tu ga yuthu ingi ba ndala poi ka ta por ba ble lo pun kup ya la ki jong ki priu daga hok ka jong o ba pop unang le pop ba tingit nang tingit ba khoj unang khoj ba hok unang hok la su ban kala liang la su ban ban ong ngam tre ka ni ka jan kup ka hok ka jong ble ngim la su ban phai ka diang la ni ka man ni la ban don bat hu jisu kata kublai shibuan pastor ya ke jinga sam ke jong pi kumalang puli na ke jing pen pau khat khandai ke nong ke khat ke ba prang kwa ban puli khandiat na ke jing tho ke dur phasiu kris kong kumni ka jan linen bali ka long ka hok u kris ka jing long bom don jing du na jong uhi ka ba lingba ka jing ngai la ai ha baro ki ba pediang ya u kum unong pen im shimet jongki kata ga dei ka jan linen ka bali kabau blay ula pen kre ban pen kup yaka hang ni kamut yaka balang dai ya way po way u bangai kristan ma Ephesus kunang gabasan ged khat kabar penyong kwa pulir geni ged khat kongkum ni bat unda yo pen yang yaka hakamat haladehi ka balang kabadon buram ka bomdon kabatho bria lani kabasti lani ka aka kabakum kita hendrai bakan yo long kabakut bat kabaklam jing duna kumno ka balang kan yo long ka bakhut kumno kan yo long ka baklam duna ka dei tang la da ki khot jong kata ka balang ki yo kup kan la da ya ki ya phi badanga la pen kup da ka hok ka jong Jesus Christ hang ta kan ngin long kita ki baklam duna ma da ka hok ka jong ni hi ngin yai long ki ba duna dai anda ba la ya ngi la pen kup da ka hok ka jong Jesus Christ hang ta kan ngin long ki baklam jing duna ai ruam ta pidang dan ai pastor khandiat hang ni kapan kan mau yang ngi mo ya phai byang so adam pen kan mau adam ya sai na ban tai le de pulai pop ya le de ong de kan ni ka beriu kan no ki bai ngim la ban kan no ki bai ha bai de ba ka pop ka jong ngim la ban kan no ki bai ka de jing pla jong shibat ka jing de jong shibat ba do blai ngim la ban kan no ya no de ka de jong a hi ka de jing jit jong a hi de la dang ngamon ban ino ai ka pas niu umur sim jong ble ni ai pas ya hangi bat mi lam mingi ha ki jing ya lenti jong ni baro ha ki jing dap biang ka jong Jesus Christ na bata ki jing ai jong u na bata jong ni ba ki jing pla ba shisha jong ni pop ki jong ni an ra ngi ki jing kemen ka ba bom jukut anda ha bala poi ka ta ka por ublen kup kan jing ni ta ta ka jan kup ka hok ka jong u amen ka jan kup ka hok ka ba ublen ai na bata ki ru khoi rengkat ba ka balang ka jong ublai ka ba mut kita ki ba dan po ka balang ka jong ublai ki bri ki ba hok ki ba ie ja ublai ki ba ko ngu ya ublai kita ken yo ken ya ta ka jan kup ka hok ka jong Jesus Christ amen kublai shibun ngatrai nilai cover ya ke jing keren ke jongi ha gani kata yau baro shitayau dai ka basngu tenat kalong kumbangi ya keren menena do basdang syapang ka jingdon kam ban kala ka bamut ban plai ki pop ki jongi nang ta andah bang la plai ki pop jongi ngi don yu blay u bakloi bat bala ban map kita ki pop jongi dai ban pen khot yang ngi da kita ki jing bom hok ki jongi baro nang ta ka basngu tenat ka pila pule mentat Zechariah lai sao upen ulau no ya kita ki jan kop tengit ki jongi ulau no ki pop ki jongi berat ya ki syaki berjeliu tam jong ka duriau dai bat upen kop yang ngi da kata ka jan kop ka bakordor ka remdor ka badika hok ka jong Jesus Christ dai ka bamdon spa amdon hajar ban thiet ya ka ne ka ka bangi don kam men le ka long ta bangin phai shu ban pendam yala de shu da ka jing kala ka pamot ngaskwa ban pulei pis kan ka wei khat shwa bangen ngien penkot jing pen pau nyau ka lonong khat ka khat lai bat khat saw jing pen pau nyau khat lai khat saw ka ong ti wei ne kita men basan ula keli udah ong hanga kini ki bala kop kita ki jan kop balik hatu kilong ki bat nang no kilawan
Agak dia kecing keli. Ki ai kini ki bala kop ki jang kop balik. Kat ka sa kong ting ale thu u ko kan rat me tip ma me. Tiu lo ong hanga ki ni ki long kita ken ki bawan. Na kita ga jing jenjar ka ba kraw. Bat kila sat ya kita ki jang kop jong ki. Bat kila pen khot le ya ki hakasnam jong uta ukun lang brot. Kata ga dei ka ba ki tu ki bala kela ka ba mut ka ba shisha. Kini omat. Kini syam dai. Ka ong ki wan na ga jing jenjar ka ba kraw. Ba kum kan no ka jing jenjar ka ba kraw. Ka ba ki kendo. Matra ga dei ga jing le ka jong ki persya ya ka pop dai. Makin job ya ka pop. Nang ta bat ong ba ki pla ya ki pop jong ki. La sat ya ki hakasnam jong kun lang brot. Bat la pen khot le ya ki hakasnam ka jong ukun lang brot. Kata ga dei ban long ka jing syam ka jong ni. Wei pi wei ru kum ki Kristan, kum ki bangai ba compare kat nungi la long ki ba pop ndai ka ba don kam ka long bangin ya ye le bat bangin ya pai so Jesus Christ kasnam ka jong Jesus kan pen khot ya pi bat yang bat kan pen kop yang ni dak ta ka hak ka jong Jesus Christ. Pastor pi dan ban sama kan ka puas wa bangin ya pen kot diat ya kan ke banta ke bangi lai pulima tu jing pa kini bawa na jing jan jarba ke bakrau ke jing yele jong ki bar ke jing sha shitam ke jong ki na banta ke jing ke jong ki kemut haja ka bangin le iki ba ka partai ka le ni ha bando no iki i banta shubu lada ngakwa ban le sauba ka bale ka partai ni do no iki ni sha janjar no ngim ko asu ban le iki nang ta lada mo lada day ke jing ngai tro la ki brew ki kran ben ki le ben sempat ingin na banta jing kom balong ki tu ki martyr hak tu ki por borem tang na banta jing ngai ta ka daw hang ni long ki bawan na ta ki jar ba ba khrau hak jing le jong ki ka jing ngai ka ba ki lai le mare pol ong mo ha ba khat do hadin ki jing phet thong jong ni ke e bangin yo ka pon sngiat ka hok ka jong Jesus Christ te tang katai ta khoblai sibuan ngila poi ka bakot jong ga ni ka jing kran ka jong ni lembaga ni ka kolonong Sabbath school ka jong ni ha ga ni ka tayau ai khoblai pi barok ki ba pet ki ba sngap ngai pi la yo i ka jing kerku lembaga ni ka jing ya selok ka jong ni nang lembaga ketian ka jong blai tungin pai su blai da ka jing kala ka pamot da ka do nut ka jong ni ba da shisha un map ya pi ba yang ba un pediang ngi i wei pi wei bat ulong bala kloi ban kop ya pi ba yang da ka chan kop ka bakot dor ka balong ka hok ka jong Jesus Christ ka bangin yo ban rung sya ka ka jing khawai shong kurem ka jong khon long brat bleng ka khu ya pi baro lembaga ni ka jing puli ka jong itung ni tuai ku pa jing ba beneng ku ble sibun na ka benta ka ni ka jing ya selok lembaga ketian ka jong me ku ble sibun ni ka jing kular ka bakot dor ku ble sibun ni ka jing i ka jong me ya ka jing ai ka jong me but ka jing khat ka jong me yang ni sya ka jing kala ka bamot na ka wei ka posh ka wei pat to ya rap yang ni ai bor yang ni bangin yai pai syami ko trai ba pha de ka do nut ka jong ni but to pediang yang ni pen khot yang ni sat yang ni de ka snam ka bakot dor ka jong me ha ka ka teng ka jong Jesus ni pan ki ni paro amen